Shukor nakaslem jong unongsan hima. Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Vivex AM ha ka khat artrik ukalaling kot 8000 apun rio ulakin tu yaki pat ba ban husiar na kibrio ki bashim kabu dak ba pha message ling ba ki SMS WhatsApp email dak ba dawa pisa dak ba shu pharep bam dei tang banyo dawa pisa USP ula pentip badang katu kat nisni kila don ki bapha ya ke ishalan lingba ke SMS WhatsApp email dak bapha siu dak bakam bagi penkhen ya ki anya kali USP ula pentip ru bakum kini ki jat message ki don ru ya ki link ki bala ban lam sha ka jing sha tu pisa ni ka jing sha tu ya ki jing don kam ni sha penon kam bakla klem na tep ki try ki but ba kum kini ki rio shim kabu ki jupanan kam ki kentop ki link ki baya stream ki website sarkar ki message ki bapan OTP ki jingdan kam habang ni ki jing siu UPI link ba ki link bam itho kumta OSP ula ai ka jing batha na ka banta ki pat ba ban husiar ban omple ki link ha ki social media ban tokit ya ka chalan tang link ba ki website sarkar ula batha ru ban pet bania ya ki nong pha bat omde ban pha ya ki nu ki OTP CVV pin Aadhaar number ki jingdan kam kabang ni kanu ka jing tip shimen bat ki de ru ban kiar na ki jing siu pi saling ba ki QR code la ne ki link ula kentu ru ba ki de ban download de ki app tang ling ba ka Play Store ne ka Apple Store ban update ya ki jing ya da ha ka phone bat ki antivirus software na kawenta kitu ki bayo ya ka message chalor ka I chalan USP ula kentu ba ki de ban delete ne ban ompet bat ompha shaki we ru lada ki yo ya kom kini ki message ki de ban pentip marmar shaka cybercrime helpline how number iwei kendai line on ni ha ka website www.cybercrime.gov.in lani ban penshisha na ki pulit traffic ki badan hajan lada don kam bat nak menta kitu ki bala komplain ne siu ki di ban block no mardor ya ki bank account ki card UPI bat ban pentip shaka customer care lani ban ujor link ba ka www.cybercrime.gov.in ringkat ki jing pentip babania baki kwa ula pendi kenaru baki bor sarkar kim jupan ban pha siu mardor ni pha ya ka jing batha link ba ki link ki bam itikna